war ke bichu ni kan kapor ke jong phi te khnyak ngi ko ban yo ke jing panchai le se ki pai ba ki ko man sap na phi ha ka bade bat ka jing thu pentrikam ka sokar pedang ya ka uniform civil code kum lu kan kata ya ka jala ka jong ya ka jai berdiri ka jong nakong du ngatrangi de ban suthu ya ka ikini uniform civil code ka uniform civil code ka de kata ka an ya ka ba lada ka urlum kandon tang ko ka an ha baro ko ka rin dia ha ki kam ke be tu khu bat ka riti dustur bat ki kam yin kam sem ane kita ki family law kita ki family law la ne kita ki kam yin kam sem ki family law ha ka an ki don sausan teli ki mat kata kalong ki an ha ka be dei bat ka shong kha shong man ka marriage ka jing plat san sing divorce ki don kini jing hiar pating ya ki jaka ki puta spa phok inheritance bat succession ka tang khu ru ya ka adoption la ne ka ting khun bat ka ya deiru bat ka to ka ne bat ka ne ka jing long nong sumar ya ki khana la ne ki khun ki bom don chu ki nong pet nong sumar la ne ka guardianship but kala aru bane tungku khandiat bat ka kam khadu ka siap na mobli ka don ka inheritance bat ka succession ti kini ki an ki baya tungku bat ki kam yi kam sem ngim khen ki kum ki public law no bli ka ta ya ubru simet ka ta ya ka yin ka sem ya ka jilong kur jilong jaj ti ha ka an yi khot ki family law lani ngidon ru teng ni khot ru kum ya ki personal law no bli ni ong personal law no bli ki phim kimlong kum ki territorial law ya bala man pentrikam thik hang tang ha ka tu ka jaka ri kum kan ni kum ka shong kha shong man ka hiar pateng ka jat ka khong phile chanu ru ka but lang phi shbu u khasi menta mo ula bandon ying ha kolkata la ne ula bandon ying ha amerika la ne ha usa la ne chanu ka tu ka jing hiar pateng kat kum karti dustur khasi ka ne be tinat kadong ngi khot ru ki personal law ko mut ba ka but bat ha ka met ko jong bru he tika ucc ka de kata ka jing wanra ya kata ka wei ka an ha baro ko wei ka ri india klem da khenchu phidei na ka jai mru yu phisa ha ka jala yu phidei na ka niam yu kum ba kalong menta la dangin pet kalong ba ki niam ki prepare but ki jai mru ki prepare ki don la ki jong ki an ya ki ne ki kam personal law la ni ya kita ki la ni ya kita ki family law ngi ki kristan wat tang ha padeng pramangi ru ngi don ke jing appear padeng ka shong kha shong man jong ki catholic but jong ki protestant ngi shim ya ki indian christian marriage ka ba ki catholic ki shim hi ya ka kanan law la jong ti hapo jong ka christian community ngi nom la pat ban len ru bangi don security dustur ki bahapo jong ka tu jing ya khen sang ka tu jing ong ba omlong ban ya shong kha u khun bar ka mi kha la ne si para la ne si kosin ti kum ki tu ki tabu la ne ki tu ki sang ki ma ya ka tu ngi coven bet ki traditional law jong ada ki customary law ban ong ba ya shong kha u ya ki mi kha la jong ni hadu tang ni pat sha ni khen kum ka sang la ne ban ya shong kha si kur la ne si kosin mo si para ar kami la kami ngi simba ngi simba kamlong ki don ro ki kur ki ba wat lang ya pher ki kur ri la da ki simba ka dina ka juk ka thme mo ki don ngi ong ba kata ka kur bar kata ka kur umlong na song khana obli ka di ka juk thme ti hukum kata ngi poi ba ngi don la ka jong ka yo ti ka hiar pating kumbalong mata ki kan thei ki yo ya ka lion share but na pedeng kin thei ru ka khun khadu ka yo ya ka lion share la ne kata ka jing yo ka khambun nim ong ba ka yo lot dari ki yo ba khambun ti kan ni pat la da phin pek bat ki we ki jep ru ka ya lai la dangin pek bat ki we ki ni amru ka ya lai ti ka rin dia hi hadu mata kalong ba ya kini ki an yeng an sem la ne ya kita ki an ki be tong khu bat ni simet la i la shania ha ka jing start jong kata kan yam la i la shania ha ka jing start jong kata ka jem ru ban pej ban sumar ki ban peniat ki kam don kata ka jing wan rak be direct na parliament ban ong ba ka parliament ka snaan halor kini kum hapo ka jem ru ka jongi la shania hapo ka HDC ban pej ki kini ki an la shania ha ka JHDC ban pej hang tu ba dia garo hil atau master council hapo garo
ti henry la da ka UCC kan wan pat ka jingta ka ban kong du ya ka jap dru jongi kalong ba ki diskonsil barok lai telingin kin du bor no marsiteng jong ka bor jong ki diskonsil kan du no ka bor ka ban kong du ka ba ka diskonsil kan du ka di ka 3A ka 3A ka ba di ba ka khando no mal beli succession inheritance kan wan ang ni te nung kong du kan kini no ya ka bor ti ya ka 3I marriage and divorce ya ka 3J social custom kala tungkhu ya ka line age ka adoption guardianship ya ka maintenance ru kan ke jing pesa bai bam no ti kumju ru kan tungkhu ru ya ka administration of justice hakanu ko dur kan tungkhu administration of justice nomor ba kumbalong ta ki ying ka sari diskonsil jongi ki khamlong specialize custom ti la dom don custom chu kin specialize ka ki mukot duma la da ka di ka divorce la ne ka di ka guardianship la ne ka di ka succession inheritance la ne ka maintenance ngi kham value pha ya ka custom ka ki inheritance mo kini ki jing ya ka jia ma jia ka jing ya kini ya ki khando ka siap la ne ka jing ka sem ya ka spa ka pho ngi pension no rem ma ya custom tila da kam don chu custom kalawan ba ka uniform civil code komut wat ki administration of justice wat kini ki ying ka sari jong ka diskonsil habang iong ka ying ka sari diskonsil kemut ka tung ka kan thupru ka ying ka sari jong ka hima ki ying ka sari jong ki senong bat kiran ti ha ka jingyu i jong la da ka wan ka uniform civil code ka jing ta kalong nang kong du ya sik schedule bat haba ka kta ya schedule ka kta ya diskonsil bat la da ka wan ka uniform civil code ka diskonsil kan sulong no tong kum ka wei na ka office ka ban chu ai tang ki development kemudian la reduce ya ka bor jong ka diskonsil tangkum jong ki zila parishad sadkhar lani ki village panchayat ya ki hima jongi en penhiar tang hai tu bor ngimdei ban suthu habang ya keren ngimdei ban suthu bakala kolong habang ya keren phang ki riti dustur ka diskonsil ka ditak ka kadian jong ki riti dustur kamdei ka try ki bolong try ya ka riti dustur ki di dorbar try ri ki jongi ka dorbar hima ki dorbar kur ki dorbar snong ki dorbar kini ki try ya harti dustur ka diskonsil ke shu pet ke shu khmi ke shu sumar ke ti halada ka ja harti dustur ka bumut kini ki dor patrari ki jongiru kata ka relevancy ki jongki ka jingdang.com ki jongki kala bu lupa udak jengkeli kata ka di ke bantungku ya ka sik cedul ha ka badi bat ka balang kristan ya jingtungku kolong ba mendu kan ngingin ya tungku ka di ha ka marriage na ublay kum bakalong mentahot ngim hak beri bat ka balang Katolik ki siam la priang hi Christian marriage act mo hanri hak beri bat ki balang Protestan kum balong menta kalong ba u pastor siam la le tang ya ka niam ka rukom ban penyatho kat kum karti dustu jo ka balang ri udeiru marriage officer udeiru u license holder u badan ya ka bor kum magistrate katu ka certificate ka bu usan kum pastor usan kum license marriage license holder tila da kawan ka UCC katu ka bor kala do kabomut ba katu ka jing penetho songkurim ka jongi katu ka certificate habakut hi ladang kimlet hauta marriage register uban dei do magistrate lani unu buri uba anthung da ka bor jong ka sarkar kamut kamdan value chu ka sana tangkum ka niam ka kom klem dadon kata ka an ka kanun tinggal long ba hisim no ya kabor ya ka bang la practice nadu kipor ki bala islam ha ka tradition ka jongi ka kala long kum ka tradition ha ki protestan no beli ka di ka bang la abot la islam ba ti na kabor ban san kum maris register tang ha unong ya selok ha jing tho ka kata ka di ka ban min kan kata ya ka balang kristan ti sakui ru kin sakui ru ki benta kan don hi ka jingta no beli ya kan ni ka ikhtiar jong ka balang haka kam ying kam sem kan kam long dunano kan kam lekno shaka ki magistrate la ne shaki ki authority ki bom da ling bat kan yam ka rukom ti ya wat ya kan niam tanrai ru kan don kita no beli ka niam tanrai nginom la ban len ka niam tanrai ka jongi hadu mata ka sim khia ba ban penne ban sa ya gerti dustur la da ka dei ha ying asem la ne bat ha ki wi ti la da ya la da ka riti dustur jongi menta en sna no da parliament kemud en determine da gujarati do bihari do ai ya ka custom ka jongi ti ngingin ya le issue ang ne
lada ka diskonsil ke bangi jit hi nam ta ban ada ya khando ka siap ya kriti kristur kim dan bor so ban snaan kan snaan no ke parlimen ye kita kriti kristur ke jongi barkan wara be tang ka wi kriti kristur habaro wi ke India tang ka wi ka rukom peniat niam habaro ka wi India ye kami kapsem ti ka kandon ke jing kata wat ya kan yang pasino beli kanom la so bandon ya kata ka bor ka itiar ban sandur ban penek ban sa ya kriti kristur no beli ngin penek ban sa kum no la dam don ai hakanu kur kom ngin pendek pensa ya kirti gidustur go jongi ladam don kain ngimtang ye keren sepang ka jeng syong khakhle ngi ong ba ka syong khakhle ka kakta ya ka jeng go jongi tingin ya kun persa kum no ya ka ladang ngimle da kain ngi ong ban yada ya ka ta ka jeng ajat ai khong ba nom dei ban ajat pa ba nom dei ban ya ajat khle ba ka kumi cha pa ti ladang ngimla persana an kum ya kata leng ba ka social custom leng ba ki diskonsil ti hakanu kedung ngin pendek pensa ti habakut hi haka jing pet ke jonga lada ka uniform civil code ka kawan haka jela ka jongi kala long kumba penduk bor marsiting jong ka bor ka sonsil haba ong marsiting jong ka bor ka sonsil kamut yaki bor jong ki dor bar trairi barok kata ka bakan thup ka dor bar kur kan kata ru ia ka bor ka bakini ki kan hun balang ki don barok kata hamtam ya kamarij ti nolor ka taru kan kata ia ka federal structure jong ka state government ka kata akan urkom ya federal structure jong state government no beli kum balong ta kan ka family law kini ka concurrent list ti la da ka shim no ka parliament kemudian ki state legislative assembly ru kim no mla chu bat snaan halor ka tu no beli la da ki snaan makana ka yeng be ka anyam parliament kadon kita ka principle ka bagi court ka superior reti legislation kemudian ka an ka ba kisna da parliament hi kan kham khrau ya ka an jong ka state lada ka di ha ka concurrent list like no lada ka state government or like no lada ka parliament kelis na an ya ki state list kata kamla ti nata ka daw kan don ka jing kata ka bajur badai na kan ka daw ha ka por bagi nong sna na kong ya ka concern na ka India kita ki fathers lani ki mothers jong ka concern no kari India kim semla bu ya ka UCC kum ka fundamental right ki bu ya ka tangkum ka directive principle of state policy haka article sau ka ba hang tu kan chong ba kan de ga jikit kli jong ka state ban yale ban wanra ya kan full civil code dari kamlong enforceable kam de ga ba ban le ben ti kemut la da ka por kala long ready la da ki paj ba kala long acceptable ya kan ikin sawanra tenri la da ki paj ba kidang burom ya takarti gitu stor lo jong lada ki ba kidang sngu shania ya kan niam ka rukom lo jong kinom le kan tenre lada ka por le se mo sis pa as pa sem nang ne le se ki bru ki mekern ti du stor sho kim so don kam sho bandang sngu long kerpang ya kata ka identity jong ka jab lo jong lani ki niam ki ongim so don kam sho bandang bat mo ya kini ki bro lesi kata ka pon ri hakum kan ka por la da phil pek hakaleng ka ri India nom don ka wi ru ka jap ru ka boong bang nim sngu kwa sho ban identity la jong ka kum ka jap ru ni da kwa hi ban penne ya ta ka identity la jong ki bihari ki nepali ru kilom tahi ki asmi so kilom tahi ti hakajing pek ka jonga nya agree ya ka ba ka law commission ka penmi ya ka report jong ka hu are zakat pra ka ong ba ya mentahi 4 kam ban wan ra ya ke uniform civil code ka i ka badon kam kolong dei ban pen bah ya ke reti dustur ki baladan lupa lada ka dei ka reti dustur jong khasi ngin ailat ya ka disongsil bakan pen bah ya ka lada ka dei ka reti dustur jong ki kristan ngin ailat ya ki hi bakin sandur ban pen bah ya ka law commission ka national law commission hu are zakat pra ka ong kum ta ba hot ngin nomla ban len ba ka don ka jing thut hakikat tu kat ni ki bentah jong ka riti dustur ba ka don ka jing kham thombor ye ki kan thei ka don ka jing bomlong equal hamro kiliang reward la ka taru dei ban pen bahaya kita riti dustur dei ban ong ba ngin pendu no sdon riti dustur ban wan ra no direct na ka uniform civil code ti haka jing yu i jonga kolong ba la da ka don ka jing thot hang ni hang tai la da ka don ka ta ka jing ka violation ya ka hok jongno ri jongno haki riti ki dustur ka bangi don hakaleng kari India ngidei pen bahaya ki leng ba ki diskonsil haki state kum ka Mizoram Nagaland ki badon ka article lais pa nya pui ka state legislative assembly ka di ship bajik kli ban bahaya ki la da ka don ka jing thot ka Christian community haka shongban ai lat ke ki ban suggest sha ka sarkar kum lu ban bahaya ki
Hari pin ong bet ngim nom snap shuk in wara bet da ka uniform civil code ka ban pencak ya baro ki riti dustur ki yakin yam ki rukom hakini ki family lo haga jing i jonga kalong hajaka bakan wan ra ya ta ka jing ya teli jong hari kan pen pat pen prasundan ya hari India ki baro ko nomor kumba kalong mata ki ki South Indian state ki persyak ki bobon hi ki North East state ru ngi persyak ki bobon hi wat ka law commission mo kalap ya kata ka jing isya ko bang ba kampat long ready ti ke ke ba penlong ya ka BJP ban rush du kan ni ya kan ni ka daw le se kila ban bun rei ka badon kam yang ngi de masuk thu kolong ba ka UCC ka mod ka substitution ya ki tradition ya ki custom ka jongi ka di jing penduk bor ka sing schedule ka di jing kta ya ka federal structure jong ka state government but ka di kamram ka jongi kum ka jela ki badang ik ya ti dustur ka ba adang ik ya ka thamei ka identity lo jong bangin persyak ya kan ni but